darshan udai u komedi u balapau nambha nabanta ki video komedi jong u haka YouTube ula syarai penrem da kabasat patok hadu arposnem halor ka jing sakeno ba ula le bejot yakawe ka kanaret katai karai kadai kabala penmi da u additional district u sunil jendal haka khatwe tarik umat ula syakam mat syapengat haden ka jing ujor kabala mudui da ka kmi jong katai ka khana haka ne ka kam le beng ka kmi jong katai ka khana kala kenno yu darshan uba la paunam bha na banta ki video komedi ki video piria jong u hapo ka YouTube da ka ba pengop ru ya katai ka khana da ki kular ki bathok ban ai lat lang ya ka ban ya ak video bat u katkom ka jing ya thu jong kan nong ya sa jong kan ne ka khana ka rikha mital ba u darshan ulai kendu ya ka ne ka khana ret bat u ong ya ka ba u wan ban wan ring video haden ka jing ring video u darshan ula kerpat ya ka te ka khana ret ban ya lej bat u sha chandigat haba ka ne ka khana ka la kan taj ban lej la kan no ba u darshan ula berngem ya ka ne ka khana ka ba la penting ya ka te ka khana haden kata ka jing penbor bat berngem kumta u darshan ula yalam ya ka da ka basyong ha ka bat ke jong u ban yalam ya ka sha chandigat ringkat bat u hinmen jong u haka ba ula le bejot jaka haka we ka kamra jong ka hotel hapo ka te ka nong ba chandigat habakran susu sapang ka te ka kamrunar u darshan ula persang bat perlong an ya ki kam jong u da ka ba le thok ya ki kot kisla ban pin si sha ba ka nong sha le ben ka de ka briu ka balasan nang ta ula penpor ya ka ban ya shong kurim da ka jing ya rap jong ka we ka seng ka kam ka ba utmu ban ya lat ya ka jing ya daan bat ban pin don kam bakla susu ya ka nong sha le ben na ka liang ka jing bisar ka lapen ngat ya u da ka ba shong patok arpo snem kat kum ka an ya da ya ki khana na ki kam le bejot kata ka pus ko ak nalor kata u darshan u la yo susu ya ka jing sha pen sitom bat ki kuna katkum ki banta baper jong ka Indian Penal Code IPC ka ba pen i ya ka chingkhia jong ki kam ki ba u lale bat kum ju ru ka jing bisar ka lap tha ru ya u ban siu bai lut ksan ka ba ar lak tingka ya ka ne ka nong sha le ben ka ba de ka bai men ran khmat ya ka jing sha pen jot bat ka jing sha pen japuram ka bajur ka ba kalamat nalor ki kuna baper jong ka IPC kublai chibun ngel sikandu pat tha ki we pat ki video